Council. U Dr. W R Kharlukhi, uba dei u MP, u la plie paidbah ïa artylli ki surok ha Ri Bhoi District mynta ka sngi. Kine ki surok ki kynthup ïa kaba jrong 750 mitar na Umïarong sha Lawbyrwa, bad kawei kaba jrong 585 mitar kaba pynïasnoh ïa Lawbyrwa sha Dongmanai, ïa kaba la tei ha ka jinglut kaba kot 1.37 klur tyngka da ka tnat PWD Umsning Division. Ha kane ka jingplie la wan ban ïashim bynta da ki nongïalam shnong, ki heh ophisar bad u rangbah shnong jong ka Lawbyrwa. U Dr. Kharlukhi u la ban jur ba kane ka surok kan long ka lad ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka thaiñ bad kan pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Te ngi la ïakren, ngi la ïoh kane ka surok. Ka long ka jingkyrkhu, ngi pyrshang ïa katba lah ban ïatrei na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par jong ki shnong ki thaw. Namar ka surok ka dei kawei. Ngan kynmaw bha ba uwei u president jong ka America, la ngam bakla, u John F Kennedy, u ong ba ka ri America ka riewspah, ki bha ka surok ka ri America ym dei ba ka riewspah. Hynrei ka riewspah ka ri America namar ba bha ka surok jong ki. Ynda bha ka surok ka mut ngi ïoh ban kit ïa ki mar rep ki mar riang ki jong ngi bad ki briew ki riewspah. Te nga tharai ka surok ka dei kawei bad nga da sngewtynnat eh bad nga ong kiei kiei baroh kumba ong Bah Ruben mynne, ki dei ki jingkyrkhu ki jong U Blei bad nga da sngewtynnat eh shuwa ba kan poi mo kata ka ban dap 50 snem jong ka Balang Blei ni ki la ïoh ïa kane ka surok. U Acting CEM jong ka Hima